Hadian ba ke embus kala pelat ya ke Resol jangka eksamen Sslc haka santrik yayong arajar arpusan layo ban sakhi ba ke St Thomas Higher Secondary School Mairang kala pau haka top 20 kata leng ba ke Samla Angel Joliza Marbanyang na kasnong pendeng yong dong langsti rim kabalayo ek kerdan basipau rengkat ke total marks ke basan spa 100% bat ke Samla Erin El Maulong na pendeng yong dong lu marlong kabalapoy haka kerdan kabakat saw bat ka total marks kabasan spa 100 paway haka jingyo apanya keran berkasamla Angel kabalayo haka kerdan top 10 kalaya thu bang nakajing ay man sim na kikmi kikpa bat kinong hikai kala penlong ya ka ban sedang ban tre shitom nadu bas sedang usnam ban pelut por haka kot kala ong ba haka jing krekot lada shong shipau kanta shisngi klem pele jingmut kamdon jing bantoy AA Henry lada shong tang shi kenta rengkat kajing pelet jingmut kaya rap shibun naga benta kajing puli. Kadba kasamla Erin El Maulong kabalayo eka kerdan kaba katsaw haka top 20 kala ay kajing sngungu eki kmiki kpa ki men ki para ki balong kinong ay mensim bat ki bala ay eka kalat yaka por ban krekon. Kala penpau bakum ki kena skul haka jing pen kre eka eksamen kim day bandan kajing kuslai Henry ban pelet jingmut halor kajing pen kre jongki. Kalau ong ba kajing yo I kejongka ya kajing pas bah ki senior lani ki kena skul ki bala haswa jongka ki bala pas bah ha ki snem bala dap ka ai men se me karu ban sedang ya kajing pen kre ban yo ya kerdan kum ki wei ki bala dap pas na kaliang principal ke skul padar ven ki khars yong ulaya thu ba ka skul St Thomas krale abha ha kani ke examen bana ki shispa khalai ngut shispa prangut ki la pas ya kani ke exam Shengi ba ni kong kalit show play track and rat ba ula ay ngi barok kamat ke bakot bikia bat kamtam yang ba ula ay nga kata kabor bang lala ban penkre ba na kabenta kan ke exam te kamtam le ye email ki himen para ba ki bahing hasam be ki laju ay mensi menga man la kapor ki ay beten ti nga ba ngala bi mo ban le ya kan ni ngala bi ban po sha kata ka topless ngala bi ban le eki jing le ka jing em janga te nga ai khuble ki khlam ka jing dan jang ki ka jing em janga kan long thli te nga kwa ban pen I nga kwa ban ai ka jing khuble kham tam e pla I me janga ibla julong kom I ilong inong hikai ban kong janga ilong I paralok janga ai baro ide jang ide me I te khuble shibun mi eki baro ki ba philale te nga kwa ro ban ai khuble yaki nong hikai te maki ki bala hikai nga yaki om tang yaki jingpule hendra yaki eki manners ki eki bangi de ban tep kum ki kena skol te klam ki no hikali te ngim la hi tang ban tho I yaki answer ki eru te kamtam ki no penya jong skol kamtam sister vice principal jingi ibalaju ai mensimingi man la kapor iju ong bat bangi de ban le be kum ta te hakajing so jonga kajing ong jong I kum ta am kala pen kala long kum ba encourage te yangi ki kena bangi de Sekolah jengi St Thomas kalau ju yok ma berbor kini kisah jeng kemen kejeng job ke bahasa keman pan tahu senam ni pak sispa khat lai ngot kena pa sispa prangot kila ala ban job ya kini ke exam kemut kendai persen point san punyo persen ti kata ke jeng pas jeng kena jengi berkini ki arngot enjel beririn ki bala wan sekemat ke long keburam kini so kemen kini so tenat pelating baro Akidan yang akidan ki kena ki bayo 80% ki kembro hakales ki ba cross ke 80% ki ada letter marks in many other subjects also ki bangila ki lenti sakato kat ningut jinsya tamba kila ki kemla dalam poisa kales jadi ki bala biang ha bat ki toro kadau ba bagi kena jongi hang ni ki wan sekemat tolong ka skul kala don lupa ya ka tradition jong ka jing pensulur kena bakin le ba ka kuliah putih kena jongi badan hang ni uladon lupa to jing so tenat ka jing so haladi ka confidence kala don haladi ban ong bangila ban le ba bat kinong hikai jongi kelong very consistent tikum tak ka tu ka jing long ka bayane jong kin hikai ban hikai ba kala rung ki kena kam dadi ke skul ke bangi shu hikai ki bakin spelling that bakin to exams ni hikai ri ki bakin kindalong ki bala ban shania haladiru ki trade haladiru nda ya tambah shania ka kot la ni ka jingla jong ni hikai
kambun ke ke ba ki kena jungi ki job hakini ki snam ke kita confidence bat ka jing ngolong syania ro ka bo jong school ka jing penya jungi ka rukam ka ba ti ta ri ke dauba jong ka jing job ka ba kra jong ki kena ti ka jing wan room ha ka school da ka ba syania banong ba ngidan hakini ka school kan agi sekri ka ba tam ti agi jing ro ka ba kra ba hi ki kai ki badan ya kini ka jing long ka ba mdei tang ba shui hikai ka juk ka berim ka style ka berim andrei kila ya jok ka kum ka de ka juk ngai I ha ki ski ki no hikai ka submit sangai ki lesson plans ka ba ka dei ka banta jong ka company a jongi ba ki no hikai ka ban submit ki lesson plans bas dang jo snam but nga kum principal nga pet kum no ki pen kre but ni isisha ba kila panan kami ki training ba ki yo kat kum kene ki juk kum de shu ka all lesson plans ri menta kat kum ki jing batha ka jing ka jong ka education department tile se ki di ki ba panlong I khna jong I ru ba kin long confident ban job ki exam prepare ha ki jing syam jonga ye ki khna hangi Saint Thomas jongi ki long ni kom ki dan ka tu ka jing Khubor haladi ba maki kila ban le kidan ka buat banla they have the potential to do well in their life in their studies and ketu ka confidence ba maki ka conviction ba maki kidan kaya rap yaki ban crack kot lupa but kadi hi kalong ka bor yaki ba kinla ban kan mau ki ba crack kila masuk tho ki ba maki crack te ka jing syania ka jing pediang yala dia bakila but ka jing pediang ro ira school bakala ban penurlong ka jing temu jongki kalong badan kamba te ke jing trishitam ke ba yaine ke badan kamba mdei trishitam sipua hajan ke exam sendiri ke jing trishitam ke ba kadai bani yaine kapto pat ni ha ka ke jing yang ke jongki